sa shisien ïa kane ka janmiet, ïa kaba ngi wan ban ïalum lang kane ka jaka ko Trai, tang kawei bad kata ka long ba ngin shakri ïa me. Ngi wan ko Trai namar ba ngi ïeit ïa me, ngi wan ko Kynrad Trai namar me dei ma me bad tang ma me ba dei ban ïoh ïa ka jingïaroh ka jingmane. Trai, hooid ngi rwai ngi ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me Trai, mynta ngi ïohsngew ruh ka ktien ka jong me. Ka ktien jong me Trai kan da long ka jingkyrkhu ïa ngi kane ka janmiet, A Blei. Kren ma me ko Jisu, namar ka dei ka ktien ka jong me Trai. Ka ktien jong me ko Trai ka long ka bor ïa ngi. Ngin ym klet ïa ka, ngin kynmaw ïa ka ha la ka sngi. Kren ma me ko Pa ha ka kyrteng Jisu. Amen, amen. Phi lah ban shong ha kane ka por. Haleluya. Ngin ïa dap kti ba jam sha U Trai ha kane ka janmiet mynta. Nga ai khublei ïa phi kiba don hangne, bad kumjuh ruh ïa phi kiba sngap na ki ïing ki sem ki jong phi ha kane ka por kaba mynta. Ha kane ka sngi mynta nga kwah ban buh ïa ka jingkylli. Ba kata ka jingkylli ka long, kaei kaba phi kut jingmut ha ka jingim? Kaei kaba phi kut jingmut ha ka jingim? Namar lada ngim don ka jingkut jingmut, ngin poi shane shatai, ngin sa kma kylleng ha ka pyrthei. Kaei kaba ngi kut jingmut, ka mut ha ka jingmut jong ngi, ngi rai ïa kaei, ngi thmu ïa kaei, kaei ka thong ka jong ngi, ngi kwah ïa kaei. Bun ki khynnah ïa kaba nga ju kylli, nga ong lada phi la heh lashai phi kwah long aïu, bun kim tip, kim don thong ha ka jingim. Kim kut jingmut ei ruh ban long ei ei. Te dei hangta ym poi sha ei ruh. Ha kane ka sngi, kane ka long ka jingkylli ïa lade, nga kut jingmut kumno ha ka jingim? Lane nga kut jingmut ïa kaei ha ka jingim? Nga kwah ban pule ïa kane ka por na ka shithi kaba nyngkong sha ki Korinth ka lynnong kaba 2. Kane ka dkhot kaba nyngkong ter ter ka ong kumne. Kumta ma nga ruh haba nga la wan ha phi ko para bangeit, ngam shym la wan katba kum ka jingpynah, ka jingkren lane ka jingstad, da kaba ïalap ha phi ïa ka jingphla U Blei. Namar nga la kut jingmut ban ym tip ei ei ruh hapdeng jong phi, hynrei tang ïa U Jisu Khrist bad ïa u ruh ba la sahnarphna. U Paul u ong hangne, u ong nga la kut jingmut ban ym tip ïa kaei kaei ruh, hynrei tang kawei ba ngan tip ïano? Ïano? Ban tip tang ïa kata kawei. Bad kata ka long ban tip tang ïa U Jisu. Amen. U ong nga la kut jingmut. U Paul um dei ba bieit, u Paul dei ba stad. U tip bha shaphang kiei kiei baroh. U Paul um dei uba shu nang A B K D, u nang lut. Ba u la dei uwei na ki scholar kiba triem bha. U Paul u la shong ha ki kjat jong Gamaliel. Gamaliel u dei uwei na ki scholar uba khraw bha ha kata ka por. Bad ma u u dei u student jong Gamaliel. Bad u Gamaliel u dei uwei na kita ki scholar kiba khraw kata ka por, lane ki riewstad kiba khraw bha kata ka por. Bad uno uno u briew uba shong hapoh ki kjat jong riewstad, phi tharai un dei u riewbieit ta? Ha? La shong hapoh u bieit te bieit lang dei na. Phi bud ïa u bieit, bieit lang. Phi bud ïa u stad, phi stad lang. Nga peit don ki briew ki bym tip ei shaphang ka politics, ki bud ïa u politician, ki long thik kum politician. Na kumno na phi ong? Don ta uwei u briew nga ong ïa phi shisien u bud ïa uta u nongtem guitar. O da peit u shñiuh jong u, o ni, o kata ka rukom riam ka jong u jingithraj. O la i kum nongtem bah, da kylli u me nang tem, u ngam nang. Na shu bud ïa u nongtem sngew ba la dei nongtem. Shu i kum u nongtem, shñiuh jong u, ka rukom ïaid ka jong u, ka rukom riam jong u, phong ki boots, jacket beit no, ki leather beit. Bud ïa uta u nongtem. O nga ngan sa nang. Nga nang shuwa tang ban riam. Nga sa nang ban tem. Te dei hangta, uno uno uba bud ïano ïano u long thik kum uta hi. Ne kumno phi ong? Te dei kata u Paul haba u bud ïa u Gamaliel em, u long kum Gamaliel hi. Bad u Paul phi peit ïa ka jingim ka jong u em, u dei uba tip bha. U dei uba tip lut ïa kiei kiei baroh. Te ngin ïa pule kane ka por. Ïa kaba la pynpaw ïa ka jingstad ka jong u em, da uwei uba khraw ha kata ka ri. Ba uta u dei governor uba synshar ha ka Jerusalem ha kata ka por. ba uta u dei u Felix. U Felix u tip bha ïa ka background lane ka jinglong jingim ka jong u Paul. Ngi pule ha kane ka por na Ki Kam ki Apostol kane ka lynnong ba 26, ka dkhot kaba 24, ka ong kumne. 26, 24, Kam ki Apostol. Kane ka dei ka jingïakren ka jong u Paul bad u Festus. Te haba u dang ïasaid ïalade kumne, u Festus u la ong da ka ktien kaba jam, Paul, me lamwir! Ka jingbun ka jingstad jong me ka pynlamwir ïa me. Kaba mut u Festus u tip ba u Paul um dei u anpar gawar. Kumba ong ktien Hindi, u dei uba stad. Bad u ong ka jingstad, ka jingtip, ka jingstad ka jong me ka la pynlamwir ïa me. Te dei da don ki briew ki ong wat pule kot than ïoh bieit. Don kiba ong hana wat pule Baibl than ruh ïoh bieit. Phi la ju sngew ïa kata? Phi ïoh shah ïalam bakla hana pule than ïa ka Baibl. Kumno ïalam bakla pule Baibl. To. Une ruh u ong ïa u Paul, u ong u da pyrta jam namar balei, ïa kaei kaba u kren u Paul ka long beit sbak, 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 sbak. Bad haba u sngap em, um lah sngewthuh shuh u Festus. Te dei hangta u ong u kren ïa kaei une namar u stad palat. Te dei hangta u ong ngam lah ban sngewthuh ïa kine ki niam ki rukom jong ki Jiw. Te dei hangta u khot ïa une u Syiem Agrippa. U Syiem Agrippa u dei u Jiw uba synshar ha kata ka por. Kynmaw ïa kane kawei, ba ki Israel ki don la ki syiem, local syiem jong ki, tang ba la synshar ki da ki Rom, bad ki Rom ki buh da u governor, ka long kum ha Meghalaya jong ngi, ngi don ki syiem Khasi jong ngi, tang ba u don u governor ba jong ka ri India uba synshar ïa ngi. Te dei hangta ki dei tang ki syiem kiba lah ban sngewthuh ïa ka culture jong ngi ki Khasi. Te dei hangta une u governor u shong hangtai lehse hapoh ha Raj Bhavan hangtai, u Paul u ïeng hangtai u batai ïa utu u governor, "Ye kya ho raha hai?" u ong. Ngam sngewthuh ïa kaei kaba me kren. Te u ong khot noh ïa une u syiem. Mo, uba dei nangne, te u khot ïa uta u syiem, uba kyrteng u Syiem Agrippa. Te u Syiem Agrippa ruh u sngap ïa ka jingbatai ka jong u Paul. Oh, u sngap u Festus te um pei tad u kren ïa kaei une u Paul. Te dei hangta u ong da ka ktien kaba jam, u da pyrta da ka ktien kaba jam, ka ong, "Paul, me lamwir! Paul!" u ong beit. "Me lamwir!" Ktien phareng ka ong kumno? "You're out of your mind, like, you're mad." Mo? Ka jingbun, ka jingstad jong me ka pynlamwir ïa me. Te ngi hangne ba u Paul u dei ba stad. Amen. U don shibun ka jingtip u bun, u don shibun ka jingstad. Bad hangne ka ktien jong U Blei ka ong, hynrei u Paul u ong, "Ngam lamwir ko Festus babha tam eh. Hynrei nga kren shynna ïa ki ktien ka jingshisha bad ka jingtip briew." U ong nga kren shynna ïa kaei? Ïa kaei? Ïa ka ktien ka jingshisha bad ka jingtip briew. Ngam dei ba la bieit lane ngam dei uba khlem tip briew lane ngam pang ïa shitom lane nga dei uba bieit. Em, nga kren ïa ka jingshisha ha ka jingtip briew, u ong. Nga kren da kaba nga tip. Nga kren da kaba nga shai ha ka jingmut jong nga ïa kaei kaba nga kren bad ïa kaei kaba nga batai. Bad dei hangta, namar u syiem u tip, peit, hangne u ong, peit une u syiem, Festus mem sngewthuh, hynrei une u syiem u shong lang bad me hangne, u Agrippa te u sngewthuh lut ïa kiei kiei baroh kaba nga kren. U ong kumno hangne? Namar u syiem u tip shaphang kine kiei kiei ha u, namar kata nga kren da kaba shlur. Namar nga ngeit skhem bym don kawei na kine kiei kiei ba la buhrieh na u, naba um shym la leh ïa kane, namar um shym la leh ïa kane ha kyndong. Ko Syiem Agrippa, me ngeit ïa ki nongïathuhlypa? U khlem ailad hi ruh ba u Agrippa un ong hooid ne em. U Paul hangne hi u ong beit, Agrippa, me ngeit ïa ki nongïathuhlypa? U ong, nga tip ba me ngeit. U Agrippa u mut ong, u Paul u ong, nga tip me ngeit. Nga tip me ngeit. Ynda kumta u Agrippa u la ong ha u Paul, sa khyndiat men ngeit ba nga la pynkohnguh ïa nga ban long Khristan, u ong. Sa tang khyndiat me la jan pynlong Khristan ïa nga, u ong. Namar ba kaei kaba u Paul u kren, une u Syiem Agrippa u sngewthuh shai ba kaei kaba u kren ka dei kaba dei suda. Hynrei u Syiem Agrippa u ong, sa khyndiat nga la jan long Khristan. Balei um nud ban long Khristan? Namar u tip ïa ka khet jong u. U ong lada nga long Khristan ïoh duh pat ka jinglong syiem. Kaba mut ka khet ka jong u ka kham kordor ban ïa ka jingshisha. U Paul u kren ïa ka jingshisha ba ym don da uwei u syiem, dei tang u Jisu Khrist. Ym don da kawei ka bor, tang ma u. Ym don da uwei u nongthaw, ym don da uwei u nongpynlong, dei tang ma u. Bad u ïathuh naduh ba sdang ter haduh ka jingïap ka jong u Jisu Khrist ha ka diengphna. Bad ïa ka jingthmu jong ka jingïap bad ka jingmihpat ka jong u. U da batai lut ter, u ong kam dei kumta kumba ki nongïathuhlypa ki la ïathuh. U Agrippa u ong, oh, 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 oh. Namar kaei kaba u Paul u batai, u batai thik ïa kaei kaba ki nongïathuhlypa ki la dep ïathuhlypa. Bad kita baroh ki jingïathuhlypa la pyndep u Jisu Khrist. U ong kam dei kumta Agrippa, u Agrippa u ong hooid. Tang ba u shu ong hooid, tang ba um nud pat ban bud ïa u Trai, namar ba u bynnud ïa ka khet jong u. Namar lada u bud ïa u Jisu Khrist, u hap ban bye bye noh ïa ka khet ka jong u. U Paul u ong kumno hangne? U Paul te u la ong, nga duwai ha U Blei ba da kaba khyndiat ne da kaba shibun, ym tang ma me, hynrei baroh kiba ïohsngew ïa nga ha kane ka sngi, phin ïalong kum nga, lait na kine ki kynjri. U ong ym dei tang ma phi ko syiem, hynrei nga da angnud baroh kiba don ha kane ka council, baroh ba don ha kata ka court room, ne ba don ha kata ka ïing shari, ba baroh na pdeng jong phi phin pdiang kumba nga nga pdiang, hynrei tang kawei ba phin lait na kane. Ngam kwah ba phin long kum nga ha ki kynjri. Namar u Paul haba u kren ïa kane u don ha ki kynjri. U la shah teh ha ki kynjri. U ong nga kwah ba phin ïoh pdiang kumba nga nga pdiang, lait noh na kine ki kynjri. Te nangta u Paul ne haba u kren ïa kiei kiei u ong ngam kwah ban tip ïa kiei kiei. U tip lut ïa kiei kiei baroh. Tangba u ong nga la kut jingmut ba ngan ym tip ïa kaei kaei ruh, hynrei tang ïa u Jisu Khrist. Bad tang ïa u ba la sahnarphna. Balei u kwah ban tip tang ïa u Jisu? Namar ba u sngewthuh ïa kane kawei, ba u Paul u tip palat ïa kiei kiei baroh. U peit ïa la ka jong ka kyrdan, u don ka kyrdan. U peit ïa la ka jong ka jingnang jingtip, u tip palat. Lada u peit ïa ka longïing kaba u wan, ka dei ka longïing kaba don burom. Lada u peit ïa kata ka kam kaba u trei, u dei u Pharisi. Lada u peit ïa kiei kiei baroh, ha u ym don jingduna khyndiat ruh. U tip lut ba kata ka jingdon ka jong u ka dei kaba khraw palat. U kaei kaba u don, kaei kaba u ïoh ha ka jingim jong u, kata ka jingshisha ka la biang palat ïa u. Um donkam shuh ïa kaei kaei ruh. Lada uno uno u briew lehse u long kum u Paul, nga ngeit un ym kwah ban long Khristan namar u la don lut. Kum u Agrippa, u don ïa ka khet, u don ïa ka bor, u don ïa ka burom, u don ïa ka pisa ka tyngka. Te nangta um kwah ban hiar na ka khet namar u kham kordor ïa kata ka khet jong u ban ïa u Jisu Khrist. U Paul hangne u ong kumno, lada ngi pule ka shithi Philippi, kane lynnong ba 3, kane ka dkhot ba 4, u ong kumne. La nga nga lah ban ïoh daw ban shaniah wat ha ka doh. Lada uno uno uwei pat u mut ban shaniah ha ka doh, ma nga uba khamtam, u ong. Lada uno uno, lada u kwah ban shaniah ha ka doh, lada ka dei u ban shaniah ha ka doh, ma nga jingshisha nga long uba khamtam ïa baroh. Namar ha ka doh nga dei uba la biang lut, u ong. U ong nga long uba khamtam ïa baroh, u ong lada ka dei ïa nga ban shaniah ha ka doh. Lada u briew u dei ban shaniah ha ka doh, dei ma nga ban ba khamtam na baroh, u ong. Ba hangne u ong ba la ot share ïa nga ha kaba phra sngi, ka mut thik kumba ka thoh ha ka Testament kaba rim, ïa kaba la dei ban ot share ka phra sngi, u Paul u leh spah kumta, kmie ki kpa jong u ruh ki dei kiba riewblei, ki bud thik ïa kata, ka mut khlem bakla. Na ka jait Benjamin, u ong nga wan na kata ka longïing kaba don burom, na kata ka jait kaba khraw. U Hebru na ki Hebru, u ong. Ngam dei khun shpiah. Nga dei u khun ba dap pura jong ka kmie. Nga dei sha u Hebru na u Hebru, nga dei u pure blood. Pure blood. Nga dei u Jew na ki Jew. Te nangta u ong kumno da, shaphang ka hukum, u Pharisi. Shaphang ka ktien, ka Testament kaba rim, shaphang ka hukum, u ong nga dei u Pharisi, u Pharisi u dei u nonghikai. Nga ong ïa phi mynne ba u don ha ki kjat jong Gamaliel, Gamaliel u scholar. Bad haba u don ha kpoh ki kjat jong u, u sngap ïa kaei, u triem palat u Paul. Te kata u sa ka long Pharisi ruh. Ban long Pharisi kam dei kaba suk. U hap ban study naduh dang rit. U hap ban tip ïa ka Torah. Torah ki dei kita ki san tylli ki kitab mo. U hap ban lah lyndet ïa ka Genesis, Exodus, Leviticus, ïa ka Jingkheiñ, Deuteronomy, hap lah lyndet. Ba u lah lyndet. U la lyndet u Paul ïa kine ki san tylli ki kitab. U la lah lyndet wat ïa ki nongïathuhlypa ruh u la lyndet. Mut naduh dang rit. Phin kynmaw u Jisu ha ka por u la dap 12 snem u don ha ka temple, u Jisu u la lah lyndet lut ïa kiei kiei baroh. U Paul ruh ka long ka rukom ba ki Jiw naduh dang rit ki hikai ïa kane ka Torah, ki hikai ïa kane ka ktien, ba naduh dang rit ki hap bam lyndet, ki hap ban lah lyndet. Bad u Paul ruh u long kumta, ba halor ba u la heh, nalor ba u la san nangta u ïoh syndon ïa ka jinghikai hapoh jong u Gamaliel, em, u la triem palat, u la bit palat. Bad hangne ka ong kumno? U ong shaphang ka jingshitrhem uba beh beiñ ïa ka balang. Um pat don uno uno ruh uba kham shitrhem ban ïa nga, u ong. Uba kham shitniam ban ïa nga, u fanatic lane uta u radical. Ym don uwei ruh uba kham shitrhem ban ïa nga, nga da ïong ka namar la ka niam, u ong, ngan ïa ïap, ngan ïa ïap, u ong. Dei hangta, oh, satar haduh katta katta. U ong kumno? U ong shaphang ka jingshitrhem uba beh beiñ ïa ka balang, shaphang ka hok na ka hukum. U ong uba khlem jingrem. U ong na ka hukum baroh nga khlem pynkheiñ kawei ruh. Mynta u Trai nga dang kren ïa kata, u don uto u samla riewspah u wan, u ong ha u Jisu. Kumta kumta u Jisu u ong, kaei ba kwah nga, kumno ngan leh ngan ïoh jingim? U Jisu u ong, me la bat ïa ki hukum? U ong, ïa ki hukum baroh nga la dep leh lut. U Paul u dei u juh hi, u Paul u la bat lut. U ong, na hukum nga dei u khlem jingrem, u ong. Lada men ong, sngew nga duna, tang u Paul kam ong kumta. Shisha u ong hangne, u ong lada nga kheiñ kine kiei baroh, nga long uba perfect, nga long uba janai, nga long shisha u bym don jingduna ha kiei kiei baroh. Bad u ong kumno hangne? Hynrei kita kiei kiei baroh kiba long ka jingmyntoi ïa nga, lada u dei u Jiw na ki Jiw, Hebru na ki Hebru, lada u dei na ka jait Benjamin, lada u dei shisha u Pharisi, lada u dei uba ïeit ïa kata niam ka jong u, kata ka niam tynrai ka jong u, u ïoh shibun ki jingmyntoi. U ïoh shibun ki jingmyntoi. Ka pisa ka tyngka un ïoh, ka position un ïoh, ka burom un ïoh, shano shano ba u leit, ki briew kin ïeit ïa u, kin burom ïa u, da wan ma u trai kin ïadem kumne. Oh, Mister Pharisee. Ka por dang dei Saul. Saul. Trai lehse kin shim ïa ka kti kin doh ruh. Phi ïeit ba doh kti shi na. Ha. Trai un da shin da long kumta. Ki da burom ïa u haduh katta katta, ha kaba kynja doh u la ïoh lut, ba u la don lut, ym don jingkhuslai ei ei ruh em. Tang ba tang kawei, ynda haba u la ithuh ïa u Jisu Khrist. Kane baroh ka dei ka ñiut da u ong. Peit hangne u ong kumno. Hynrei kita kiei kiei kiba long ka jingmyntoi ïa nga, ïa kine nga ñiew ka jingduh na ka bynta u Khrist. Kiei kiei kiba long personal benefit ïa nga, ne kaba lah ban long ka jingmyntoi ïa nga, em. Hynrei nga ñiew ka jingduh noh ïa kita kiei kiei baroh na ka bynta u Khrist. Kaba mut, lada ngi don ïa u Khrist, ngim lah ban ïoh lang ïa ka pyrthei. Hap duh shiliang shiliang. Lada ngi ïoh ïa u Khrist, ka mut ngi hap ban ïeh noh ïa ka pyrthei. Ym lah ban ïadon lang ka pyrthei bad u Khrist sa kajuh ka por. Hap duh shiliang shiliang, bad u ong kane kawei, u ong hynrei mynta kine kiei kiba long ka jingmyntoi ïa nga, ïa kine nga ñiew ka jingduh na ka bynta u Khrist. Hooid shisha keiñ ba nga ñiew ïa kiei kiei baroh ba ki long ka jingduh na ka bynta ka jingbha kor tam jong ka jingtip ïa u Khrist Jisu, uba u Trai jong nga. U ong, lada nga la tip ïa u Khrist, bad haba nga la tip ïa u, kane ka kham kordor ban ïa kita kiei kiei baroh, ki social status ki jong nga, ïa kita ki burom, kita ki kyrdan, ïa kita ka spah ka nam baroh, em, haba nga la tip ïa u Khrist, em, u ong kita kim long ei pleng. Haba nga la tip ïa u Khrist, tang kata ka la biang ïa nga, kine kiei kiei baroh kim myntoi ïa nga, u ong. U ong nga ñiew synrum ïa ki, u ong balei? U ong hangne, u ong ba, bad nga ñiew kiei kiei baroh ka long ka jingduh na ka bynta ka jingbha kor tam jong ka jingtip u Khrist Jisu uba u Trai jong nga, na ka bynta jong u nga duh noh ïa kiei kiei baroh, ba nga ñiew synrum ïa ki khnang ba ngan ïoh ïa u Khrist. U ong nga ñiew synrum ïa kiei kiei baroh khnang ba ngan ïoh ïa u Khrist. Namar balei? Haba u la ithuh ïa u Khrist, kita kiei kiei baroh ki la synrum lut. Amen. Amen. Bad u ong kumno de, te ngi pule shuh. U ong, bad ba yn shem ïa nga ha u, u bym don ka hok ka jong nga hi. Haba u ïohi ïa U Trai, haba u shem ïa U Jisu, u ïohi lade ba pleng um don hok ei ei ruh em ha lade. U ïohi lade ba um long ei ei ruh em haba u la tip ïa U Jisu Khrist. Shuwa ïa kata u Saul, mynba u dang dei u Saul, u Paul mynba dang long Saul, u dei ba sarong bha. U wan ha ka hukum u ong, kine sa ka rukai suda. Nga te ba tough, nga te khlem pynkheiñ kawei ka hukum ruh. Phi sa ba pop suda baroh. Te nga ba tam duh baroh. U sarong bha te. Te dei ta u ong, bad ynda ba nga la shem ïa u, ynda ba nga la shem ïa U Trai, nga ïohi ba nga long uta u bym don ka hok ka jong nga hi, kata keiñ kaba da ka na ka hukum. Hynrei kata kaba da ka jingngeit ha U Khrist, ka hok kaba na U Blei da ka jingngeit. U ong haba nga la ithuh ïa U Jisu, haba nga la tip shaphang jong u, nga ïohi lade ba ngam long ei ei, hynrei namar ba nga la tip ïa u, bad haba nga la ngeit ha u, kumta ka hok ka jong u ka wan ha nga. Amen. Ym dei ba nga lah hi na lade, ym dei ba nga don hi na lade, ym dei ba nga la trei shitom hi na lade, ba nga don ka hok ha nga, hynrei ynda haba nga la ithuh ïa U Khrist, nga ïohi lade ba nga thylli. Hynrei shuwa kata u ong nga la biang lut. Nga la dap lut, kane ka Khristan ka rukai suda ka shu leh hok. Bym ïap noh ruh khoit mo mynta. Leit kem lut baroh khoit, pynshitom ba kynthei, ba shynrang, ba khyllung, ba khynnah. Ong ka rukai suda kine, nga ba hok duh na baroh. Ka shu leh hok kane. Don ki briew ki ong ngam treh leit jingïaseng na ba shu leh hok kito. Sngewbha lade la kham hok mynta mo. Ban ïa tu ba leit jingïaseng. Te dei ta ka ktien jong U Blei ka ong kumno hangne. Ka ong, ynda ba nga la tip shaphang U Khrist, bad haba nga la ngeit ha u, ka hok ka jong U Blei ka la wan ha nga da ka jingngeit. Ba ngan ïoh ithuh ïa u, bad ïa ka bor ka jingmihpat jong u. U ong nga kwah tang kawei, ba ngan ïoh ithuh ïa u, bad ïa ka bor ka jingmihpat jong u, bad ïa ka jingïasyllok ka jingshah jong u, haba la pynsyriem ïa nga ha ka jingïap jong u. Lada kumno kumno ngan ïoh kot sha kata ka jingmihpat na kiba ïap. U Paul u kren hangne u ong ba ngan ïoh ithuh tang ïa U Jisu Khrist. Bad ïa kaei? Bad ïa ka bor ka jingmihpat jong u. U tip ban mihpat em da lade lade em ka long kaba eh. Te dei ta u tip ba U Jisu u mihpat namar ba um dei u briew. U mihpat namar ba u dei U Blei. Namar U Jisu u ong nga ngan mihpat ïa lade ynda nga la ïap. Bad u ong da nga ïap ma nga hato nga lah pynmihpat ïa lade? Ong ngam lah. Lada nga hok katba hok ruh, lada nga tip katba tip, lada nga stad katba nga stad ruh, hynrei haba nga la ïap ngam lah ban pynmihpat ïa lade. U dei tang une U Jisu haba u ïap u pynmihpat ïa lade. U ong nga long ïa u ha khmat jong u. U ong nga kwah tang kata ban ithuh ïa u bad ïa ka bor ka jingmihpat jong u, bad ïa ka jingïasyllok ka jingshah jong u. Haba la pynsyriem ïa u ïa nga ha ka jingïap jong u. U ong lada nga kwah pat ban long kum U Khrist, nga hap pynsyriem ïa lade kum ma u, ba nga hap long uba kloi ban ïap noh na ka bynta jong u, khnang ba ngan mihpat. Te dei ta u ong nga hap ban ïap noh na kine kiei kiei baroh kaba nga sngew, na kiei kiei baroh kaba nga kheiñ kordor, ïa kata kiei kiei baroh kaba nga don nga hap ñiew synrum ïa kita baroh, khnang ba haba nga la ñiew synrum ïa kita kiei kiei baroh, khnang ba haba nga la tip ïa U Khrist bad ïa ka bor ka jingmihpat ka jong u, kumta ka hok ka jong u ka wan ha nga, ba dei ta haba nga ïap, nga ruh ngan mihpat, u ong. Amen. Te dei ta u Paul u kren ïa kane kawei, u ong, ïa kane kawei nga la rai, u ong, tang kane kawei nga la kut jingmut ba ngan ym tip ïa kiei kiei ruh, hynrei tang ïa U Khrist Jisu bad ïa u ba la sah na dapna. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, lada phi la ithuh ïa U Trai em, phin ym ithuh shuh ïa ki jingeh. Da wan ka jingeh, kaei kane? La klet kyrteng ruh ki jingeh. Mar bun sien lada ngim ithuh ïa U Trai, ki bun ki jingeh kiba don la ka jong ka jong ki kyrteng. Ne kumno ne? Ki jingeh kiba bun ki kyrteng, kiba bun jait ki jingeh ki lah ban wan ha ka jingim ka jong ngi, ngi ñiew kyrteng ïa ki, ngi kynmaw ïa ki man la ka sngi, ba kita kin pynking janor ïa ngi. Hynrei haba ngi la tip ïa U Khrist bad tang ïa u, haba ngi la tip tang ïa u, da wan jingeh makna phi ong, phi dei mano mynta? La long kumta ba wan tu nongwei tied biang tok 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 tok, phi plie, phi donkam ïa no? Ka jingeh ka lah ban tied jingkhang ka jingim ka jong phi, hynrei phi ong, phi dei mano? Te jingeh, oh, ym ithuh ruh mo ïa phi, ka phet noh. Lada phi ong, oh, phi dei jingeh, are, are, dih sha shuwa, ta te la wai. Te dei ta haba ngi la tip ïa U Jisu Khrist, lada ka wan tied jingkhang, ka jingeh, ka jingïaleh, ka jingpang, ka jingshitom, kiba har rukom, ki jingpynshoi jong kane ka pyrthei, ka bor, ka nam, ka burom, ka spah, em, phim ithuh, phi long nongwei ïa ki. Namar ba phim ithuh, phi ithuh tang ïa U Jisu. Ta ka daw, lada ki wan, phi dei mano? Ki to, oh, ym ithuh ruh mo ïa phi. Ngi kren kumno ba ym ithuh? Ne kumno ne? Ngi ithuh khana shaphang kaei lada phim ithuh? Hynrei ïa uta uba phi ithuh te, phi ïoh ban ïakren baroh shi sngi ruh ym ngiah tad. Te dei ta haba phi ithuh ïa U Jisu, phi ithuh namar U Jisu, ha, da u ka wan kaei, ka jingaiei bad ka jingshisha. Ba ngi tip, haba ngi ithuh ïa U Jisu, ngi don ïa ka jingaiei ka jong u ha ka jingim jong ngi. Amen. Ka mut, lada ngi trei la ka, lada ngi trei ruh em, ngi shakri U Blei, ngi trei kano kano ka kam ruh em, kam da dei eh ka jingnang ka jong ngi ba ngin trei ba ngin riewspah. Ngi ithuh ïa U Jisu, jingeh ki bun, tang ba ka jingkyrkhu ruh ka wan la ka wan hi. Phim ithuh ïa ka jingkyrkhu, phi la ithuh ïa u nongkyrkhu, ka jingkyrkhu ka la ithuh ïa phi. Amen. Phi dei ruh ma phi, nga tong nga bah. O, phim dei ruh ma phi, nga tong nga kong. Ha, ym ithuh ruh nga ïa phi. Em, phah uto. Phah uto te ïa nga ban wan ha phi. O, kumta, o, phah uto. O, wei, Jisu phah ïa nga ban wan ha phi. Te dei na ka jingkyrkhu kan wan ban ïakynduh ïa phi. Amen. Te dei ta haba ngi ithuh ïa U Khrist. Te u Paul u ong, kwah ban nga stad, o, nga tip, nga tip lagi ki baroh khoit. Nga tip lut. Hynrei u ong, kam don jingmut kata ba ngan tip lagi ki baroh khoit, ngan tip, nga la kut jingmut, u ong, tang kawei ba ngan ithuh ïa U Jisu Khrist. Tang kata, bad haba nga ithuh ïa U Jisu Khrist, nga tip ba u don bad nga. Amen. Teng teng phi ïaid ha lynti, phi i U Jisu ïaid bad phi. Phi i. Jisu don, ym don na. Teng teng da la ïaid da miet lei. Ïa sngew ka music pa tan tan tan. Phi ïaid sha khlaw ne phi ïaid sha sei. Teng teng phi ïaid mynmiet marwei. Wat ha ka jingim kaba kynja mynsiem ruh. Haba phi ïaid marwei ha ka jingdum. Ngam ong eh tang ha kaba kynja doh, hynrei wat ha kata kaba kynja mynsiem. Lada phi tip U Trai u ïaid bad phi, phim pyrwa re ïa kata ka jingdum lane kata ka jinglong marwei ka jong phi, phi tip ba U Trai u ïaid bad phi. Amen. Pule bad nga kane ka por. Ka shithi kaba ar sha ki Korinth, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 5 ka ong kumne. Ïa lade hi to ïit phi la phi long ne em ha ka jingngeit. Ïa lade to phrang phi hato phim ithuh ïa lade ba U Jisu Khrist u don ha phi, lymda phi long kiba la kyntait noh. Ka ong kumno ka ktien jong U Blei, ïa lade to ïit phi la phi long ne em ha ka jingngeit. Ïa lade to phrang phi hato phim ithuh ïa lade. Lada phi la ithuh ïa U Jisu Khrist, phi la ithuh ruh ïa lade ba phi don ha U Khrist. Bad U Khrist u don ha phi. Lymda kumta ngi long kiba la kyntait noh. Lada ngim thikna ba U Trai u don bad ngi, te ka mut ngi long kiba la kyntait. U Paul lada u don kiei kiei baroh, lada um ithuh ïa U Trai, ka mut u long ba la kyntait. Kumjuh ïa ngi ruh. Ngi hap ban sngewthuh ïa kawei ba U Jisu u don bad ngi. Bad ngi ha u. Bad ka ong kumne, hynrei nga kyrmen ba phi ïoh tip ba ngim long kiba la kyntait noh. Ngi hap ban tip ïa kane kawei ba ngi long kita ki briew kiba la shah pdiang, ym dei kiba la shah kyntait. Namar haba ngi wan sha u Jisu, haba ngi tip ïa kane kawei, la ngi pop katba ngi pop, ngi satar mynshuwa katno katno, ngi la leh da kait katno katno, ngi la leh kam bymman katno katno, haba ngi wan shisha da ka dohnud kaba kylla kaba mut ha khmat u Jisu, to tip ïa kane kawei ba u Jisu um ju kyntait ïa ngi. Amen. Te dei hangta ngi kmen namar nga ithuh ïa ka jingïeit ka jong u Trai. Ngi ithuh ïa une u Jisu namar u dei u bym ju kyntait. Te dei hangta haba ngi wan ngi tip u pdiang ïa ngi. Bad u don ha ngi, bad ngi ngi don ha u. Te dei hangta ka ktien jong U Blei ka ong, hynrei nga kyrmen ba phin ïoh tip ba ngi ngim long kiba la kyntait noh. Te mynta nga duwai ha U Blei ba phin ym leh ïa kaei kaei ruh kaba sniew. Lada ngi tip ïa u Jisu Khrist, ngin ym tip hi ruh ban leh ïa kaba sniew. Amen. Ka Baibl ka ong kumno, to ïa pule bad nga khyndiat shaphang kata. To ïa pule bad nga kane ka por sha ki nong Rom, kane ka lynnong kaba 16. Ka ong kumne, kane ka dkhot kaba 19 ka ong, namar ïa ka jingkohnguh jong phi la bna sha ki briew baroh. Nga sngewkmen namar kata shaphang jong phi, hynrei nga kwah ïa phi ban long kiba stad shisha shaphang kaba bha, bad kiba lui lui shaphang kaba sniew. Ba ngin long kiba stad, ka ong kumno ka ktien phareng? Ngin long kumno? Therefore I rejoice over you, but I want you to be wise about what is good. Ba ngin long stad ïa kiei kiei kiba bha. Ba ngin long innocent. Ne ba ngin long kiba lui lui, kaba mut ngim tip ei ei shaphang kaba sniew lane shaphang kaba pop. Te ka daw ha kaba ka pop ka wan, ka ong leh pop. Phi dei mano? Ong ka pop leh mynta. Ha? Ka pop u thait u bieit te. Te ka daw ka pop ka phet noh. Phi leh stad ïa ka pop, ka pop te ka la bam tad ïa phi. Te daw wat ju leh shalak ha ka pop. Leh bieit ïa ka pop. Da phi la tip ïa u Jisu phi la bieit ïa ka pop, ka pop ka ong thait ïa une u bieit. Kumba ong mynne u Festus ïa u Paul, me lamwir, u ong me la bieit. Kumjuh ka pop kan kren ngi, phi la bieit lamwir, thait leit ruh une u bieit, ka pop kan ong kumta. Lane ta ka jingsniew kan ong thait ïa leit ruh une u bieit. Te dei hangta ngi bieit shaphang ka pop. Namar balei ngi tip tang ïa u Jisu. Te ka daw ka pop em ka ngiah ïa ngi, ong thait phah leh pop um tip hi ruh une u briew. Phah leh pop u leh kale kale man u thait. Te dei hangta hok palat une u briew. Te ka daw ka pop em ka ngiah noh ïa phi. Amen. Te dei hangta kwah ban ong ïa phi, lada phi kwah ban tip, tip tang ïa u Jisu, wat tip ïa ka pop. Wat ngan leh pop kumno, mynta ha internet li thoh te. Ngan leh pop kumno. What are the new methods of doing new sin? Lehse ka lah ban don kata ruh da Google mo. Kaei ka pop thymmai kaba nga lah ban leh. Te ka pop rim la thait kajuh shi kajuh. Dang don noh trai sa kawei pat ka pop ba kham subang ba ngan leh. Nga kwah ban ong ïa phi wat ju wad ïa kaba kum kata, wad ïa u Jisu Khrist. Amen. Tip tang shaphang jong u, kumno ngan im ban pynsngewbha ïa u Blei. Kumno ngan im ba ngan ithuh shuh shuh ïa u Trai da wad wad ïa kata. Amen. Ym dei ban wad kumno ban leh pop. Be innocent, to be wise. Ba ngin long kiba stad ïa kita kiei kiei kiba bha, ïa kiei kiei kiba pynsngewbha ïa u Blei, bad kiba lui lui lane kiba jakle shaphang kaba sniew. Ka ktien jong u Blei ka ong kumno? Te nga mynta, to ngin poi biang sha 2 Korinth lynnong kaba 9, na dkhot kaba, o, 13, dkhot ba 7 ka ong, te mynta nga duwai U Blei ba phin ym leh ïa kaei kaei ba sniew. Ym na ka bynta ba ngin ïoh paw ma ngi kum kiba la pdiang hun, hynrei khnang ba phi phin leh ïa kaba bha. U ong wat leh bha tang ha khmat jong ngi ki shakri ki jong U Blei. Tang ba shu i paw shabar ba phi i long shisha kum kita ki briew ki jong U Blei. Ym dei ba phin shu leh bha tang ba shu ïoh jingïaroh na ki briew. Ym dei ba phin long shisha kita kiba i riewblei tang ha khmat jong ki briew. Hynrei wat lada ngim don ma ngi ruh, u ong, ka ong, phin leh kaba bha ïa ngi, la ngi long kum kiba la kyntait noh, namar ngim lah ban leh ei ei ruh pyrshah ïa ka jingshisha. Hynrei na ka bynta ka jingshisha, ngim lah ban leh ei ei ruh pyrshah ïa ka jingshisha. Kaei ka jingshisha? Ma u Jisu, tang ma u hi u dei u Trai. Tang ma u hi, bad tang ma u hi uba dei U Blei. Tang ma u, bad tang ma u hi uba long halor baroh. Tip tang ïa uta, ba kata ka dei ka jingshisha. Amen. Lymda kumta, ngin ïaleh pyrshah ïa ka jingshisha. Te dei kumta haba ngi tip tang shaphang u Jisu. Ong ïa phi mynne. Ngi tip shaphang jong u, ka jingaiei ka wan na u. Te dei kumta haba ngi trei jingtrei, ka jingkyrkhu ka wan la ka wan hi. Customer shu wan la ka wan hi. Ka kam ka shu wan la ka wan hi. Ym dei ba ngi nang ban leh business. Da nang katba nang, lada U Blei um kyrkhu em, leh noh ei. Te dei kumta haba ngi don, haba ngi tip shaphang u Jisu Khrist. Hooid, nga kwah ban ong ïa phi, haba ngi tip shaphang jong u bad tang shaphang jong u, ngi tip ba u long U Blei uba lah, bad u don ka bor ban leh ïa ki kam ba ka wan bad ka jingaiei ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Amen. Amen. Te dei kumta haba ngi trei jingtrei, phin i beit ka roi la ka roi, kumno kumno ka roi la ka roi. Tangba tang kawei, wat ïasnoh ba ka pop. Amen. Wat ïasnoh ba ka pop. Namar ka pop kam don jingkyrkhu re. Lada phi dih ïa ka sha, hap iwei skaiñ rit, phi nud ban dih ïa itu ka sha. Mih kin jing re. Shu hap itu skaiñ ba skaiñ ïong lei. Hap tak ka sha, phi nud ban dih. Wa asnan to. Phi nud ban dih. La kin jing em. Ka long kumjuh em. La kata ka jingleh bha ka jong ngi ka bun, hynrei lada ngi tip khyndiat shaphang ka pop, lane ngi snoh khyndiat ïa ita i pop, ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan ym wan ha ka jingim jong ngi. Nga shu ong bha ïa kata, haba ngi kwah ban tip ïa U Trai, long beit kumto ka surok bah em kaba beit beit, ka National Expressway, lane kito ki expressway em kiba beit beit, kaba heh ka surok bad kaba beit beit. Bad haba ka beit em phi lah ban her speed. Ka lain em, hap ïa suki jai lano. Ka long kumjuh haba ngi beit ha ka dohnud bad U Trai. Haba ngi beit ka jingmut bad U Trai, ba ngi tip beit tang ïa U Trai, ka focus ka jong ngi ka dei tang ïa U Jisu. Haba ka beit em, ka jingkyrkhu ruh ka speed. 150, 100. Te tu mynta speed lei 200 dang ïaid phi. Ka speed ba ka jingkyrkhu, wow, wow. Oh, dei kumno la poi la ka poi noh da. Namar balei? Ba ka beit ka lynti ka jong phi bad U Trai. Amen. Lada phi leh kyllaiñ bad U Blei em, jingkyrkhu ka wan da slow motion. Te engine ruh trai. Kaba la condemn na kato. Sa shiphang la sahkut tur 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 tur. Oh, kat ban shna lano un poi. So ba op to kyllaiñ ani lano un poi. Namar ba ka jingim jong u briew lada ka kyllaiñ, jingkyrkhu ruh la kyllaiñ, ka lah ban sniew shiteng lynti. Kat ban poi la ïap. Te dei tang kwah ban ong ïa phi. Tip tang ïa kawei, tang ïa U Jisu. Amen. Tip tang ïa U Trai. Phi trei kam, tip tang ïa U Trai, U Trai la tip na bynta jong phi. Phin peit ïa ki briew kiba riewspah ha ka pyrthei em. Phin da peit, u trai jong ka Colgate mynshuwa em, u dei uei, u dei u briew jong U Blei. U tip ïa U Jisu. Te dei tang u la dep ïap da ki spah snem mynta, hynrei kyrteng jong u te haduh mynta Colgate beit. Da thied da ka, kano kano ka brand ruh te, Close Up lane da thied da kawei Pepsodent, ong beit Colgate hi na. Ne kumno ne? Ngim ong re thied da Close Up ne thied da tu ka Pepsodent ne katu ka sensitive ïa katu, ong beit thied Colgate mo. Ka kyrteng jong u haduh mynta ka dang sah beit namar ba u dei u briew ba riewblei. Im ka kyrteng sah ka nam da la dei shisha u Colgate. Amen. Namar ba u tip ïa U Blei. U dei u briew ba ai beit kawei na ki 10. Ba dei hangta em, u dei u briew ba ngeit, u ong nga tip ïa U Blei. Ba lada nga ai nga tip, u lah ban plie ïa ka jingkhang jong ka bneng, ngan theh, un theh buk ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim jong nga, ba ki thiar jong nga kin dap kin shlei haduh ban ngiam jingkyrkhu. Nga tip un leh kumta. U leh ka leh. Ta ka daw kyrteng jong u haduh mynta ruh. Khlem pat lah ban pyndam. La mih da company aïu aïu ruh, Colgate. Ha tip Colgate, shu bniat beit. Te ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi. Lada ngi tip ïa U Jisu Khrist, bad tang ïa u, la biang ka jingim jong ngi. Lada ka dei ha kaba khyndiat doh, ki don ki kam kiba ngi trei, ngin ïohi ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Lada ngi pang ngi shitom, lada ngi tip ïa U Jisu, kaba mut ngim tip ïa ka jingjynjar, ka wan bad ka jingsuk. Wan bad ka jingkmen jingtngen. Pang ma kane la jan ïap ruh. Ha? Phuh samrkhie beit. Da ïap ruh shu phuh samrkhie. Lada ïap noh kein ruh phuh samrkhie ba ïap. Namar balei? Shuwa ban ïap la ïohi kata ka bneng de. Ym ïohi ruh jingjynjar, ym ïohi ruh ki ksuid, ym ïohi ruh ki, nga shu ong ba na ka por ka por ngi kum ki Khasi ngi ong hana ba kdok shi kdok ba sahnud. Ym dei ba sahnud. Ba ïohi ki ksuid ko. La ïap. La shatei, la kut. Tang daw kdok shi kdok ym nang ïap namar ba balei? Ba ïohi ka dujok. La wan khun nyngkong sha pyndih um, tu kpa ruh ym pat ïap. Wan khun ba ar pyndih krok shi krok ruh la dap sa ka kpoh ka ñiuh te la biang. Aha, phi nang sahnud kpa. Pyndih, pyndih khot ïa ka khun nano nano pli la dap ki khun khot se pyrsa ruh. La dap kano litar shuh. Hynrei pat nang ïap namar balei? Ym dei ba u sahnud ba kwah um. U sahnud namar ba u khlem kylla ba mut u ïohi ka dujok. Hynrei ba ngeit te phi. Da pang ruh kmen, da jem ruh kmen, da long kumno ruh kmen beit. Amen. Ba ngi tip lada ngi pang, lada kam pat dei ka por ngi ba ngin ïap, ngi tip U Trai un pynkhiah ïa ngi. Namar ngi tip ïa u, bad tang ïa u. Namar u dei ma u nongpynkhiah jong ngi. Amen. Ngi tip dei ma u ban pynkylla ïa ka jingim jong ngi, ïa ka ïing ka sem jong ngi. Dang mynne i wan wi kong pastor ïam, nga ïohsngew khubor jong phi, oh, ban ainguh, nga wan ban ainguh, oh, balei, jia aiu? Ong ni u lok jong nga ba satar ba nga kren ba nga shaphang Jisu ni kum ban shoh da ban ïa nga. Oh, u leh palat man. Hana mynta sngi wan duwai, hana mynta sngi hi la kylla ba mut noh. Wanrah syiar sha ïing na. La wanrah ruh ka kiad, tang ym don kiad na. Oh, ong mynsngi Sunday, ong nga Trai u la leit shang man ka Sunday, shu leit bad ki paralok leit dih. Mynsngi Sunday u shong baroh sngi peit portrait na. Ong katno tylli portrait, ong ta ka lok ngam tip, shu la peit na ba step da miet na. Sngi nyngkong u leit trei. Da leit trei u poi miet, ong, la ngap. La poi miet sha juh ni mat. Te ma da wan, u wan pyngngad. Ai. Lyngngoh. Te mynne wan ainguh ïa kata. Ïa u pleng haba nga la tip ïa u Jisu. Pleng u Jisu la tip namar jong nga. Amen. Haba nga la tip shaphang jong u, nga ong phi kylla ba mut sha phi kong. La phim kylla ma phi, u long kylla lano lano ruh. I da kylla shisha. La shim ïa ka um ka jingbaptis ruh. I la pdiang, i la kylla shisha. Ngan bud phi tang Jisu, nga tip phi tang Jisu, la biang nga tip ruh u lok jong phi. La tip U Blei namar u lok jong phi. Shisha tang kumne, oh kloi, kumne, kumne U Trai u pynkylla. Amen. Te dei tang ngim dei ban tip than ïa kiei kiei. Tip beit tang ïa u Jisu. Wat nym tip. Une u lok jong nga te imat u soh jaw, te u soh jaw hi. Pastor, phi ong kumno? U soh jaw kylla soh thiang, nga te ngam ngeit. Te la phim ngeit te u sah sah u soh kthang hi. Ym dei tang ba jaw ruh ba kthang. Nga ong ïa kata ba lada u lok, lada u dih kiad, u tanglang, u khalai, da u biang beit ïa i ap ïa i shah, u dei u soh jaw. Un sa kylla soh thiang. Un sa kylla beit u soh thiang lada u leh tang ïa kita. Hynrei u la klim ïa phi, beh noh. Nud. Mano ban bsa pat? Phi tip ïa u lok ne, phi tip ïa u Jisu ne? Lada phi la tip ïa u Jisu, Trai nga tip tang ïa me, ba nga la tip ïa me la biang, une u lok la klim la biang, out. Bahar. Shingkur. Ne thiah surok ngam tip. Lada ngi tough kumta em, te ka mut sudrega. Ka mut ong ka ktien Hindi. Ka mut. Hap khat leh kai ni ka lok te la wai. Bakla, apa ïeng kur. Te ka hap ïathuh lypa ba sdang peit shane. Phi lah ban leh kaei kaei baroh. Tang shu tip ma nga em phi klim la wai. I kpa shuwa ban leh kano kano kaba sniew, i hap ban pyrkhat 1000 sien. Ngi kum Khristan ym teng, hap map, hap map, hap map. Na da klim katno katno ruh map. Ka Baibl kam ong kumta ho. Kren lashai kata. Kren lut re mynta. Khubor step. Te dang kwah ban ong ïa phi, lada phi la tip ïa U Jisu, phim khuslai shuh ïa ka, uei ban pyndap ïa ka jingim ka jong phi. Phi tip ïa U Trai, phi tip ïa u bad tang ïa u, ma dei ma u uba bsa ïa ki khun Israel 6 lak ngut ha ri shyiap. Phi don katno ngut ki khun? 6 lak ngut don ha ïing. Tang hynriew ngut ruh teng teng shini sha sor lite duna khun. Shnong kyndong mynta 12, 13 ngut, ym lei lei, biang beit hi. Lada phet tu tnga jong phi u lah ban bsa 12, 13, 20 ngut don khun u lah beit. Phin ym leit pynbylar ïa ki khun sha ïing briew. Trai Musa. Amen. Wan mong ni. Sha shong la ka shong jubor. La tip hi une, la ri stu kawei stu, stu, stu. Hap shong ka shong. Namar lam ïa shong tang bsa pat mano ïa ki khun. Kordit ïa kata ka briew ba ong kumta. Mar ki khun lashai ruh em, ki long kumjuh ba long tu kpai. Phi pdiang ïa ka pop, ka pop ïoh jaka khyndiat, ka bam lut ïa baroh. Te dei hangta, ngi hap ban tip ïa U Trai, ba ngi hap ban shaniah tang ha u, namar dei ma u u Jehovah Jireh, U Blei u nongpyndap. Amen. 6 lak ngut u bsa man la ka sngi. Katno snem? 40 snem. Bap re bap. 40 snem u bsa U Trai ki khun Israel ha ri khlaw. Man ka sngi ïoh free lunch, free dinner. Free. Free. La ngiah ba manna. Wan sa kai. Ïarkhiar. Bam sa ka doh. Bam chicken tandoori nga ong. Bam sa ka doh. La ka dang ka manna bam sa ka doh. Ado jer eh tat. Blei ong bam, bam, bam. Bam ba da ka dang. Khlem ai siteng kpor ong bam ba da ka dang. Bsa ïa ki, namar dei ma u ba bsa, wat da kata ka jaiñ kaba ki phong ruh khlem man rim. Ka kjat jong i, ki phong kata ka slipar, ka man thymmai beit, ba ka kjat jong i, jong ki ki ïaid ruh khlem at, khlem don jingpang ïa ki ruh, namar ba ngi tip. Une U Blei ba ngi shakri, u dei ma u uba leh ïa ki. Lada u lah ban leh ïa ki, ma ki lei em ki bym tip hi re U Blei. Kine lei kiba shu thnum beit ïa U Blei, kiba shu kumne kumtai, ba shu complain. Hynrei U Blei, ka jingaiei ka jong u kata ka long ïa ka jingim jong ki. Lada ngi tip lei U Trai, lada ngi ïaid hok bad u, lada ngi pyndonburom ïa tang ïa u, katno tam un leh. Amen. Dei tam nan kam tip kiei kiei ruh. Ha ka Testament Barim ngi i ïa kata ka 6 lak ngut ba u bsa. Testament Bathymmai tang khyndiat eh. 5000. Ho, 5000. Jisu ong kato, 5000. Klet ne nga bsa ïa ki 6 lak. 5000. Don kawei bynta u bsa ïa ki 4000. Ong kato kaba rit eh. Kata nga bsa tang sa mynta. One meal, one time. Hynrei kynmaw ïa kaba rim. Nga bsa 40 snem ïa ki. Man la ka sngi. Man la ka sngi. Khlem miss. Man la ka sngi. Ïa kaei ngi khuslai ka jingim jong ngi? Tip tang ïa U Trai. Ba dei ma u ba ka spah, ka burom baroh ka wan na u. Amen. Ka jingstad ka wan na u, ka jingtip ka wan na u. Haba ngi tip ïa uba stad, ngi stad. Amen. Lada ngi treikam ruh ngi stad. Ngim dei ba ngi sngewstad, ka wan hi ka jingstad. Tangba sngew kum ym dei pat ka jingstad pat. Da peit briew te, ani jingstad te briew. Ïa lade khlem tip ruh ba stad. Khlem tip ruh ba stad. Ka rukom kren ka jong phi ruh, ka wan beit na uta uba stad. Phi da kren bad ki briew ki shu, oh, ki briew ki shu long, ha? Ha? Mut ruh ban thied ruh tang tu dukan, kum thied, kum thied pat. To ai la ka ai noh. Shu ïaid na to. Shu peit la ka peit, shu phuh la ka phuh. Kata ka dukan jong phi. Shu phuh la ka phuh, kata ka jingtrei ka jong phi. Da peit te ym don ei ei da kata ka dukan, ym don ei ei. Phi tip ïa lade, u, bym ler ka dukan jong nga. Tangba namar phi don ïa uta uba phuh ka dukan ruh phuh lang. Phi ngeit ïa kata? Ki briew shu wan la ka wan, shu thied la ka thied. Mar balei phi don ïa U Khrist? Te dei ta em u Paul ong ïa kata. Tip ïa u. Nga la kut jingmut ban tip tang ïa U Khrist. Tang ïa u. Ba nga la tip ïa u ngam tieng lada nga ïap ruh. Nga tip ba ngan sa mihpat. Te daw, phi tip, u Soitan u tieng ïano phi tip, u tieng ïa ki briew em ki bym salia ban ïap. Phin peit ha kaba ïaleh thma em, ka thma ha Gulf. Hato ki snem kiba u George Bush u la ïaleh thma shapoh Iraq. Kine ki Iraq, ba ki leh thma em, ki dei kim ïaleh thma namar ka ri, ki leh thma namar u blei jong ki phi. U blei jong ki em u ong ba lada ïap em phin poi bneng. Te ka daw kine da ïap em kim salia. Wat lada kam dei ka jingshisha ruh kata. Te ka daw ban siat ïa ki, ban pynïap ïa ki kim tieng. Te dei hangta ka thma kam kut te lano lano. Namar kim surrender, namar balei kim tieng ban ïap. Ba kata ka dei ka jingshisha, lada ngi kum ki bangeit ngim tieng ban ïap em, te ka mut ksuid la jynjar ban pynrem ïa ngi. Ngi roi Trai. Ma ngi tip lada ngi ïap ngin mihpat. मारो मुझको, गोली मारो. Te dei hangta lada ngi don ïa kata ka jingtip shaphang U Khrist. Te u Paul haba u bud ïa U Jisu Khrist, um bud ïa kata ka lynti kaba suk, u bud ïa ka lynti kaba khim. Bun sien u la shah lad thymmai, bun sien u la shah tim shah tla, bun sien u la dei ban ïap ruh, hynrei u lait salit beit. Bad um tieng hi ruh ïa kata ka jingïap. Lait nangto, tang mar kumta u la phla noh hi. Namar balei? U tip ïa U Jisu Khrist. Ba la tip ïa u em, u tip ïa kata ka bor jong u, u tip ïa kata ka jingkhraw ka jong u, u tip ïa u em, um kynmaw ruh ïa kaei kaei ruh, da ïap ruh um tip. Namar u tip ïa u ba im, tip kumno kiba ïap pat. U la ithuh ïa uto ba im de. Ka jingïap em, ïap, kumta se. Te ka daw u ong kumno? Uwei uwei bangeit ha nga, lada u ïap ruh un im pat. Te ka daw, o kumta mo? Ka jingïap kong pham tieng. Ha? Ba dei kaei kumto? Tieng de ka jingïap ruh. Te dei hangta ngi teng teng ngi bangeit em da pang malu mala ne, ong ïa phi. Tang shi malu mala, tang malu mala. Tang malu mala. Shi pang ryndang malu mala. Bas, shu jyrhoh kumno kumno re da nguid teng teng sngew ba don kaei kaei. Dep te la kansar imat nga. La tharai sniew beit ïa lade. Don to i ba leh da thait phi nga ngan duwai. Kumta beit. Pang malu mala la phone, pastor. La kyndeh mynsiem. Ani pastor, ani pastor, nga la jan ïap. Ym ïap ïa u. Ni nga long ta kpoh mat la dei, kansar mat. What? Ma peit ïa u. Nga i, nga kham i shuh re u la slem ha mynta. Tu sngi i ka don kiwei ka dur jong u. Ki ïashon kumto beit ki paralok ei. Ngi kpoh jong u la sngaid bha. Mynshuwa u rai khoh bha, mynta u la ngeit te. Oh, na u suk kpoh malu mala ruh ong la dei ulcer ne kansar, la dei kaei, la dei kaei. Pang shadem u la, ni TB mat kata TB. La dep tat. Pang kaei kaei ruh ani. Ani kata te pastor, king khlieh la dei tumor mat. La dep tat no, at, dumap. Shu tip ïa uto kansar. Jai la Google beit. Google. Da long kumta trai jingpang ïa u kane. King khlieh malu mala la wad Google. Oh, Google la ong la don kata jingpang. Oh, ba style ha kyrteng ruh. Ban kynnoh ruh la eh da. Oh, ruh sngewbha ka mut, ka mut. De, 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 de. La batai Google te la king khlieh tat. Te dei ta phi pang, tip ïa u Jisu, ong Jisu, nga tip ïa me, ba me la tip shaphang jong nga. Amen. Ka Baibl ka kren ïa kata haba nga pule na ka shithi kaba nyngkong. Sha ka shithi kaba nyngkong u Ïoannis, kane ka lynnong kaba 3. Ka Baibl ka ong kumne. Nga sngewtynnat kane ka dkhot, kane ka dkhot kaba 20 ka ong kumne. Ha kita kiei kiei ba kata ka dohnud jong ngi ka pynrem ïa ngi. Naba U Blei u long uba kham khraw ïa ka dohnud jong ngi. Bad u tip ïa kiei kiei baroh. U Blei u kham khraw ïa kaei? Ïa ka dohnud jong ngi. Lada ngi ïaid khlem U Trai, teng teng ka wan ka jingpynrem, teng teng ka wan ka jingsngewma, teng teng ka wan kata ka jingsngew, mo kata ka jingsngew triem ha ka jingim. Hynrei lada ngi tip ïa U Trai, ngi tip ïa kane kawei ba U Trai u la tip lypa ïa kiei kiei baroh na jong ngi. Amen. Te u Paul u ong, ngam kwah ban tip kiei kiei. Nga ruh nga la pule pastor, la pule theology 7 snem. Nga wad notes tu sngi, ym lap sha phi, te ma kynmaw la dep thang lut phi. Namar ba lada nga tip ïa kata ka jingbatai, ngam pynrem ïa kita pule theology. Hynrei teng teng kam ïahap ruh ban ïalap theology hapdeng ki bangeit. Da ïalap theology hapdeng ki bangeit, bangeit la phai dien lut. Ïalap ïa phi ta shaphang ka black theology. Phi sngewthuh ïa black theology, ba u Jisu dei u dohïong. Da dei dohïong dohlieh tang leh ïa u. Jisu da dei Jisu ïa em. Hana Jisu dei tribal na. Ka don sa tribal theology ruh. Hana Jisu hana u dei tribal na. Te da dei nongsor ne tribal na ïa u Jisu da dei Jisu em. Na kumno na. Ka don sa ka feminist theology. Ani ka ïaid beit. Balei ka Bible ka thoh beit tang u, u, u. U Blei. Balei ba thoh beit tang u, u briew, u briew, balei ym thoh ka briew, balei ym thoh ka Blei ruh. Da dei ka Blei ne u Blei ne lei, u Blei da dei u Blei ïa em. Na kumno na. Te ka dei kata. Da phi ïalap theology te ïoh phai dien lut ban phi baroh. Te dei tang ngin ïalap tang shaphang u Jisu bad tang ïa u. Amen. Ngin tip ba u la kiew ha ka diengphna, ba ïa u la sahnarphna, bad ngi tip ha ka sngi kaba lai u la mihpat. Bad u im, bad u sa wan biang. Amen. Bad u don mynta hapdeng jong ngi. Wat la u shong ha ka khet ka jong u Kpa, hynrei u don hapdeng jong ngi wat haduh kane ka khyllipmat. Te dei ta long katba long jia katba jia, ngi ngim pyrwa. Amen. Wan teng teng ki news kiba sngewtriem, wan teng teng ki jingsngew, kiba sngewma, kiba sngewpynsuhjer ïa kata ka jingim. Hynrei, oh, U Trai u don bad nga, nga la tip U Trai u don bad nga, kan ym jia kaei kaba sniew ïa nga. U briew un leh aïu ïa nga, ong ka ktien jong U Blei. Amen. Teng teng ngi tip palat ïa ki briew, ngim tip ïa u Jisu. Ngi kum Khasi lei te, oh, u tymmen myndai u ong kumta. Oh, riew hyndai ki ong kumta. Ïa tip ha riew hyndai. Hynrei uta u myndai jong ki myndai ba kim tip. Mano ba kham myndai? Riew hyndai ne u Jisu ne? U Jisu kan. U Jisu dei u hyndai jong ki hyndai. Ngi shu tip ïa kita kiba long modern ki hyndai jong ngi. Hynrei u Jisu dei u barim na ki barim tam. Te hap tip ïa u tyllong kan. Amen. Namar u Jisu dei uwei uba sdang bad uba kut. U Alpha bad u Omega. Uba nyngkong bad uba khadduh, tip ïa u. Namar haba ngi la tip ïa u, nga ong ïa kata, ngi tip A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T. Haba ngi la tip ïa u nyngkong, hapdeng la tip lut. Ba ngi tip haduh uba kut. Amen. Ba dei ma u ba tip lut ïa kiei kiei baroh kiba wan hapdeng ka jingim jong ngi. U tip lut ma u. Namar u dei uba sdang bad uba kut. Te ngim donkam ban tip ei shaphang ïa lade. Namar ma u la tip lut shaphang jong ngi. Namar ngi tip ïa kane kawei, ba naduh ba la pun ïa ngi u la kit ïa ngi. Naduh ba la ha ka kpoh jong ka kmie u la bah ïa ngi. Bad ngim tip ei lade ha kata ka por. Ma u la tip lut shaphang jong ngi. U la tip ïa ngi pynlong kynthei ne pynlong shynrang. U tip ïa ngi ba ngin long kiei. U la dep buh lypa ruh ïa kaei kaei kaba khraw ka jingim jong ngi. Te ka daw ong, "For I know the plans I have for you." Nga tip ïa kaei ba nga mut shaphang jong phi, u ong. Kaei u mut? Ïa kaba bha, ym ïa kaba sniew. Good, not the bad. Ïa ka blessing, not the curse. Ïa ka jingkyrkhu, ym ïa ka jingtim. Nga la buh lypa ïa kata na bynta jong phi. Ba ban ai phi ka lawei bad ka jingkyrmen. Khuslai ïa kaei pat. La dep tip lut mo naduh ba sdang ba kut te, ngi tip tang ïa u la biang em. Amen. Te da phi pule pule bha. Ong mei ngan tip tang ïa u Jisu. Bad da phi tip ïa u Jisu, Jisu un rah ïa phi sha ka kyrdan kaba heh bha. La phim tip ïa u Jisu, kum khynnah samla, la tip na ka samla, ta te la wai. Leit pule BA, sa shiphang la poi BY pat. Ïoh sa kawei pat degree. BA? BY, ïoh BB noh. Haba ngi tip shaphang U Trai, U Trai un ai ruh ïa ki briew, ïa u briew, ha ka timing ka jong u. Amen. Wat ju ong, oh, nga la sah tymmen than lashai ym ïoh samla shuh. Ym lei lei da ym ïoh ruh. Da kwah ïoh bha hi. Ym dei ba kwah, phi kwah ma phi, ym dei pynïoh ma phi, pynïoh U Trai. Amen. Ïaroh U Trai. Khynnah samla jong ngi dang ïa pule, pule, pule. Tang shiphang, la bri khun noh. Te leh kumno, la kut future. Ka ri Khasi jong ngi donkam IAS, donkam IPS, donkam kita ki SSS, ym don. Balei? Phi tip palat ïa ka pyrthei. Tip kumno ban dih drugs, tip kumno leit thied ei. Kiad ruh tip la rieh shano shano. Nga i tu nongdih kiad em, nongdih kiad ne, u tip beit shano kiad don. Sha khlaw bah ruh u tip beit don shata u leit wad thik thik. Wat la da dei shnong jongno jongno ruh. Lait noh shnong la jong tu la bam lyndet. Wat la dei u leit shnong kyndong, shnong briew te u tip beit shaei ka kiad ka don. Nga kynmaw shisien te iwei i bah ïalam lang sha te sha mynshuwa ba dang don. Ïa, da wan la buaid ne, ai, kumno ïoh kiad ne ne. La u tip ïa kata ka nongdih sha te sha riat. U leit ïa kata ka sha ïing kong Sngur. Tip thik thik kong Sngur. Wan nang long stranger te. Hynrei u tip haei ka jaka dih kiad don. La de. Nga la tip ïa u Jisu kumne te, praise the Lord. Tip. Te dei ta la li ka jingim ba tip palat ïa ka pyrthei. Ai ba ngin long kiba stad ban tip tang ïa kiba bha. Ba kaba bha dei tang U Blei. Amen. God is good. Ba ngin long innocent ïa kiei kiei jong ka pyrthei. Ngim dei ban pyrthuh bud ïa jong ka pyrthei. Kaei ba ki leh mat leh em lei lei. Namar ngim lah ruh ban pynkylla ïa ka pyrthei lymda U Blei u pynkylla. Amen. Ka nyngkong ka dei ïa ngi ban kylla, nyngkong dei ma ngi hi. Haba ki briew kin peit ïa ngi em. Haba ngi tip ïa U Jisu Khrist. Haba ngi tip ïa u bad tang ïa u, ngi kren bad tang shaphang jong u em. Haba ki briew kin peit ïa phi kin i U Jisu ïa phi. Teng teng shi lehraiñ ha bun sien. Wan tu i kong tu sngi. Ani nga la ïoh khublei ïa U Jisu. Peit ïa U Jisu sa. I wan na nongkyndong i wan ni da ïam ïoh nga la ïoh khublei ïa U Jisu. Te nga ong te ma kren shaphang U Jisu beit ta ka daw la shu i Jisu i mat i kong ïa nga. Te nga sngewthuh pleng ngam dei te ma nga kren. Ïoh ngam dei U Jisu, nga dei pastor ban tei em, ngam pat ïohi ïa U Jisu. Ïa mynno mynno ruh. Hynrei nga i phi nga i U Jisu. Te ngi ïaroh ïa U Trai. Lada long kumta baroh te shu bang phi. Amen. Ïa lynti ruh ïa phi i, i U Jisu. Are Jisu ne, are Jisu. Ani, pynduwai ïa nga sa. Ani, shu bang ra. Bun sien ne peit ïa u Khristan, da peit im gang da phi. Ktien ruh kum u gang, jingleh ruh kum u gang, la dep tad mi Jisu ruh te. Te dei tam, nga shi, ngi shna film kumto em. Ki briew em, kiba la mad shisha ïa U Trai em, da pha leh gang ne kim nang shu ban leh gang ruh. Ong leh gang se, i julu, ka dur tum gang ni tang jingleh ba la long lui lui te phi. Lang shu. Te dei ta da la ïoh sha U Trai em nang shu ban leh acting ruh. Ong leh gang se leh em to, leh em to, leh em to. Discreet ruh. Discreet te mynang. Ong haba ong gang hap discreet ruh. Film te mo. Long shu. Te ka dei kata la tip ïa U Trai em. Ani, ym lah shuh long artificial pleng. Ïaroh ïa U Trai. Te dei tam. Ai nguh pat mo ïa ki bun ki actor ki jong ngi hangne. Ai nguh sha ba U Blei u pynsleh ïa ki. Ba, ka don ki por ka don ki film ruh ba. Ka first film jong ngi ki ba hap dih secret tu gang. Ai secret em nud dih dih ta nga shim nga dih hi la dih. Ani pastor dih secret ong ka film. Ba kata ka film ki briew ki peit ki ïam ki kylla ba mut ba dih secret ma nga kum gang. Hey! Te ym dei ban dih sah bad kein tang ka film. Kumba ong tu briew na. I leit shlok nga leit thuh khana trai ïa phi. U dei u riewniam uta. U leit ai kiad te hangto shnong. U leit ai kiad te u riewniam em hangta shnong. Te da la kut kata ka election, por election te mo, leit ai kiad no kein. U riewniam u leit ai kiad mar por election. Da la kut ka election pat. Te uta u riewniam te na kata ka kynhun niam jong u te ki leit ban ïasyllok kein ïa ki briew ba dih kiad. Te kumta uta u riewniam u ïaleit bad kiwei de ki riewniam ban leit syllok ïa uta u riewniam uba dih kiad. Te la poi ha ïing jong uta uba dih. Te u sneng, u sneng uta u riewniam, ong te bah phi dih kumne te ym long. Kumta kumta phin sem kumta kumta, oh, phim tip ba kam long kumta kumta. Uta u riewniam, uta u briew u sngap beit ïa uta u riewniam ba u syllok ïa u. Shibit mynta la dep, ong phi la dep. Ha, te ngi duwai noh, ap shuwa ngi duwai, ap mbat, ap duwai, ap mbatai sa nga. Ap shuwa, kren sa nga, ong te nongdih. Ong kumno na por election na ai kiad ma phi ïa nga. Mynta wan syllok kylla da phi ïa nga pat. U riewniam, por election, u leit sam kiad. Da la kut election u leit syllok kylla ïa itai i nongdih. Tau u riewniam phi tip ka jingshalak ba la palat, u ong kumno phi tip? Em, nga ai kiad ïa phi phin dih tang por election. Nga kham ong ïa phi phin dih da la kut election. Dih tang por election kein, u ong mynta te phi. Jingnud la palat. Kiba don lang hangta ki long, ha? Ai kiad phi se une. Oh, une u ai kiad une, une nga pyndih une, ani pisa ruh ai une. La dep tad ma phi. Eh, phi tang por election katu, u ong na. Ka jingnud la palat. Eh, mynta tang la dei riewniam ngan kit kam balang ngan tu ka por te kumno kum ka kit ïa kam election eh. Te daw haba ngi ngi dei kiba ngeit, ngi hap ban tip ïa tang ïa u Jisu. Amen. Thep bud thep thep hi. Tang ba ngim dei pat ban tip than ïa ki briew. Ngi hap ban tip ïa u Trai. Amen. Amen. Namar nga i por election em. Ha ïing lada u kpa u bud ïa uwei u candidate, kmie u bud ïa uwei u candidate, te ha ïing la ïa shrut lypa. Ym dei ba ïa shrut tang ha ïing, ïa shrut ha balang ruh. Te shu long kumta kein. Bym ïa pynpaw namar la ïa shrut standard. Da dei shnong kyndong te ha khmat ha khmat la ïa ong puk puk em. Hynrei no ha sor pat shu ïa shrai ha mynsiem mynsiem ne. Ko sop te. Itu. So tu wei peit, toi no, so tu candidate. Tam ïa rwai lang pat. Jingïeit u Jisu Trai, ngai rwai lang pat. Tang pdeng saki pat ym ïeit te phi. Te ka dei kata. Lada ngi tip, u Paul u ong ai ba ngin tip tang ïa u Jisu. Nga sngew ka dei ka janmiet em, ka dei kata em, kaba u Trai u ong ïa ngi, ngin kut jingmut, ba ngin ym tip ïa kaei kaei ruh tang ïa u Jisu Khrist, bad tang ïa u ba la sah lad phna. Amen. Tang kata la biang. Tang kata la biang. Phin ym khuslai shuh ïa kaei kaei ruh ka jingim. Phi pule, phi tip ba u Trai un sa rah. Te daw ki khun kti jong phi u khuslai than. Te dei tang ong ïa phi te bun sien khuslai than ki khun. Bym pule kot, ba kumta, ba kumta. Ah, phi. Ngai ki khun da dep thoh exam, nga tip phi lah ba dei mynne. Ki khun, lah hi. Oh. Ngam shu kylli, phi thoh kumno, phi leh kumno. La thoh te leh shu kumno. Lah hi, ym lah hi, leh kumno. La ïa pule tu, ïa thoh hi kein tu. Na kumno na. Bun kmie kpa, ani pyni question paper. Pyni ïa peit thoh kumno. Te, oh, la dep thoh na peit question paper, kum leh thoh biang ne. Na kumno na. Shu khuslai ni, kaei, kaei, kaei. Ym khuslai pat, tip ne ngam tip ne ïa u Jisu. Tip ne ki khun ki tip ne ym tip Jisu, kim khuslai kata. Kine ki khun la ïoh ym ïoh jingpynim, kim tip ïa kata pat. Kim khuslai ïa kata. Lada men kylli, khun phi la pule Baibl? Aha. Pyni me pule nai, aha, ym ju kylli ma kata. Hynrei question paper da ani la sien saw sien la poi ïing, dum lar teng teng, shah thap te khlung pule. Ka bit ta sngeng phala bym lah ne. Bym lah bapa. Haba kin tip ïa u Trai. Da la tip u Trai, ïa ki la tip u Trai future jong ki ruh. Amen. Lada ym tip ïa u Trai, pass BA, pass PhD dang ñiah auto rickshaw. Leh ïa u bha nai li pule hi re em. Na kumno ne? Pass heh, kam pat barit. 2000, 3000, pule da ki phew lak. Ïoh tulop kata 2000, 3000. Ong bha leh die muri. Ngam no ne. Leh die almuri te phi dang kyrwit te. Sngi sngi 3000 dang kyrwit. Nga kylli tu khar, eh, kitna milta hai? Are, boss. 2000, 3000, dang ïoh 5000 dang kyrwit. Ong ala tulop nonghikai. Shi bnai ni kyrwit shi sngi. Kata uto, are chana, chana, are, are, u khlieh, eh. Nang tough uto baleng. Uba khlem don jingnang jingpule. Bym don jingnang jingstad. Ban ïa tu ba la pule da ki phew phew snem, shu ban pait sa ka jabieng la hap, sa ñiuh la slen, sa ka khlieh ruh hynrei ym don kam. Te ka dei kata. Huh? Te dei ta tip ïa u Jisu. Amen. Tip ïa u Jisu. Ai ba ki khun jong phi kin tip ïa u Trai. Ai ba kita ki ïing ki jong phi kin tip ïa u Trai. Ba sien phi la tip ïa u Trai, u Trai la tip na bynta jong phi. Ai ba ngin don ka jingngeit ba u Trai u don bad ngi. Lymda kumta kumta ngi long kiba la kyntait noh. Amen. Amen. Te dei ta u Trai u ong. Kita kita kiba ïohsngew ïa ka ktien jong nga, ki langbrot jong nga ki sngap ïa nga, bad haba ki sngap ïa nga, nga ithuh ïa ki. Haba nga ithuh ïa ki, ki bud ïa nga. Ngan ai ïa ki ka jingim bymjukut. Te lada u lah ban ai ïa ka jingim bymjukut, Trai, ïa kane kaba im mynta un ym leh ei ei. Kat ïa kata ka bymjukut ruh un ai, ïa kane kaba temporarily un ym ai, un ai beit. Amen. Te nangta u ong, ki langbrot jong nga ki ithuh ïa nga, nga ithuh ïa ki. Te ka dei kata, lada ngi dei ki langbrot jong U Trai, ngi ithuh ne em ïa U Trai? Kata ka dei. U Trai u ong kumne. Phin da peit kane ba U Jisu ruh u kren kane, na pule mo. Na u Ïoannis. Kane lynnong ba 17 ka ong kumne, dkhot ba 3. U ong kumne. Kane te ka long ka jingim bymjukut, ba kin ïoh ithuh ïa me U Blei uba shisha bad tang ïa me hi, bad ïa U Jisu Khrist, ïa uba me la phah. Kane ka long ka jingangnud ka jong U Jisu Khrist, ba ngin ithuh ïa me U Blei uba shisha bad tang ïa me hi, bad ïa U Jisu Khrist uba me la phah. Trai u ong ba phin ithuh ïa U Kpa, phin ithuh ïa nga. Phin ithuh ïa U Blei. Namar nga, nga mih na u, nga dei hi ma u. Phin ithuh tang ïa nga lah biang. Amen. Bun ki briew ki ithuh tang 25 tarik. Kren kata kajuh shi kajuh lah biang hi to kynnoh. Ithuh ïa u tang lai sien shi snem. Bym leit jingïaseng ruh leit beit. Lai sien shi snem te la thikna. Da miss ar te kawei poi beit hi. Lada ym leit sngewpop. Bym leit jingïaseng. Ïa ka jingïaseng te la ithuh. Hynrei U Trai pat leng leng. Ym ithuh ei ei ruh em, ym don jingmut hi ruh. Te ka dei kata ai ba ngin kut jingmut, ba ngin ithuh tang ïa U Trai. Amen. Lah biang nga sngewthuh ïa kata em. La tip tang ïa U Jisu lah biang. Ni khun se la tip Trai. La pang ruh, la tip ïa U Trai, la jem ïa. Teng teng nga peit ïa ka Sophie bi. Shipang shipang la pang ne, poi hospital, shipang la shah operation, shipang. La tip Trai kane ym dei khun jong nga, dei khun Jisu. La peit ma Katolik ka phah test, ani la test, ïoh la i ma ha. Da dei u kpa da Trai la jong sep jong ar nga peit. Ym lei lei em. Lei biang biang. Te shipang la jem hi. Te dei kata. Nga ram slai. Namar nga ngam don ei, nga dei zero. Ngam don ei, ngam lah ei ruh. Lada khuslai lah ban lei ei. Khun la khuslai. Ngan khuslai nga phin jem na ma phi ma khun ma. Da khuslai trai jem hi. Da khuslai kpa khuslai sa ka khun la ïa pang bad kpa bad khun da la wai dat. Da ka dei kata. Nang kam khuslai. La dih dawai. La dawai. Ka treikam de, ka dawai bad jingdawai. Okay? Ka dawai bad jingdawai. Te lada ngeit, lada dawai ruh ym lah shuh, te jingdawai te ka treikam bad. Amen. Phi trai doktor mano ba ai ksuid? Ha? Doktor ai ksuid? Te dei ta ba ïong khlieh dih dawai paracetamol la jem. Amen. Praise the Lord. Ai trai te. La ïoh ba jingpang ba shyrkhei shyrkhei. Te dei hangta, tip hi U Trai. Doktor la surrender U Trai, oh, tip, don Trai, tip U Trai. Te dei hangta ym donkam khuslai kiei ruh ka jingim. Amen. Ong phim donkam khuslai, da duk ruh sa riewspah hi. Da jot ka ïing ka sa bha hi. Da pra da long kumno kumno, da kynriang kumno kumno sa beit hi. Namar haba ngi tip ïa U Trai un pynbeit hi ma u. Ïaroh ïa U Trai. Te dei hangta shakri beit ïa U Trai tang kata lah biang 100%. Tip top jingim. Te dei hangta tang katai the end full stop ngi ïeng noh da ka shong jong ngi. Ngin ïa duwai. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ïoh phi ïa tip na ki jingkhuslai. Ïoh phi tip than ne. Nai tip than ki paramarjan, nai tip than ïano ïano. Tip ïa tang ïa U Jisu. Amen. Nai tip ïa ki jingshah pynshitom, nai ki jingshah ñiewbeiñ. Wat tip ïa kita kiei kiei, ki jingduk, ki jingkyrduh, wat tip, tip tang ïa U Jisu lah biang. Amen. Ithuh khana, ithuh beit tang shaphang U Jisu. Ba kin ïoh ithuh ïa U Blei uba shisha bad tang ma me hi. Na U Jisu ka wan ka jingaiei, na U Jisu ka wan ka jingshisha. Ngi tip ba ngi don ha ka jingaiei ka jong U Trai. Kaei kaei kaba ngi long, kaei kaei kaba ngi ïoh, ka dei tang da ka jingaiei ka jong U. Ngi don ïa u Jisu, ngi don ïa ka jingaiei. Ngi don ïa u Jisu, ngi don ha ka jingshisha. Soitan u lah ban wanrah da kita ki jingthok, ki jingshukor, ki jinglamler, ki jing, kiba kumno kumno, hynrei haba ngi don ïa u Jisu, ngi tip ïa ka jingshisha. Ba ngim lah ban leh pyrshah ïa ka jingshisha, ka jingshisha ka sah, ka jingshisha, ba ka jingshisha ka long ba u Jisu u synshar. U shong ha ka khet, u synshar. U shong ha ka khet, u bishar. U synshar, u bishar. Bad u shong ha ka khet, u theh ïa ka jingisynei bad ïa ka jingaiei ka jong u hapdeng ka jingim jong ngi. Ngin ainguh ïa u Trai. Ngin duwai ruh kane ka miet ba u Trai un ai ngi ka bor ba ngin ym tip ïa kaei kaei ruh, hynrei tang shaphang u Jisu. Ïa u bad tang ïa u. Ïa u ba la sah na. Ngin ïa duwai kane ka janmiet. Haleluia, haleluia, haleluia. Trai, haba ngin klet noh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei, ïa kita ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingim, ko Trai, ngin klet noh, ko Trai, ïa kita ki jingïatyngkhuh, ïa kita ki jingïashem ka jong ngi, ko Trai, kaba kumno kumno. Namar haba ngi ithuh ïa ki, ka pynkhuslai, ka pynsheptieng, ka pynsuhjer ïa ngi, ka pynartatien ïa ngi. Hynrei Trai, haba ngi ithuh ïa me kita, Trai, ngi tip, ko Kynrad Trai, kim long ei ei shuh ha ka jingim jong ngi. Lada ngi la ithuh ïa me uba long halor kiei kiei baroh, lada ngi la ithuh ïa me uba sdang bad uba kut, ka mut hapdeng ka jingim jong ngi baroh me la tip lut ma me, A Blei. Oh, haleluia. Haleluia. Ngin shakri beit tang ïa me, Trai, ngin mane tang ïa me, ngin kyrkhu tang ïa me, ngin tip bad ngin ithuh tang ïa me, ko Trai. Tang katta bad tang katta. Me tip ma me namar ka jingim ka jong ngi, ko Trai. Me la tip lypa ma me, ko Trai, naduh shuwa ba yn kha ïa ngi. Me la dep don lypa, ko Trai, ha ka jingmut ka jong me shaphang jong ngi. Me la dep ithuh lypa ïa ngi naduh shuwa ban don ha ka kpoh jong ka kmie. Bad Trai, me la tip lypa ruh haduh la tymmen, haduh da phuh ñiewlieh, me tip ïa ngi, ko Trai. Me tip lut nadong shadong. Haba ngi thngan da ïa me, ko Trai, me ïohi kata ka jingthngan. Haba ngi sliang, me ïohi ka jingsliang ka jong ngi. Haba ngi pang, me ïohi ka jingpang ka jong ngi. Haba ngi kyrduh, me ïohi kata ka jingkyrduh ka jong ngi. Haba ngi sngewsih, me ïohi ka jingsngewsih ka jong ngi. Haba ngi khuslai, me ïohi ka jingkhuslai ka jong ngi. Dei ma me ba tip lut ïa kita kiei kiei baroh. Bad kam sah tang ha ka jingtip ka jong me, hynrei ka don ka bor, ko Trai. Me don ïa ka bor ban pynkylla ïa kita ki jingsngewsih sha ka jingkmen, ka jingïam sha ka jingrkhie, ïa ka jingkyrduh sha ka jingpahuh, ïa ka jingpang sha kata ka jingkhiah. Trai, ngi tip ba me lah ban pynkylla ïa ka jingïap sha ka jingim. Ngi tip ba me lah, Trai. Me long U Blei bym ju kylla, mynshuwa haduh mynta. Nga tip shaphang ki jingleh jong me, me long uba phylla. Nga sakhi ïa jingleh jong me, nga ïohi ki kam ba. Bad mynta nga long kata kaba phylla. Me long U Blei bym ju kylla. Me long U Blei bym ju kylla, mynshuwa haduh mynta. Nga tip shaphang ki jingleh jong me, ki long kiba phylla. Nga sakhi ïa jingleh jong me, nga ïohi ki kam ba. Kumno nga long, bad kumta nga long. Shisha U Trai jong ngi u dei uba phylla. Um ju kylla. Mynnin, mynta shaduh ki bymjukut un ym kylla. Me long U Blei bym ju kylla. Shisha Trai. Me long U Blei uba ïaineh. Ban tip shaphang ki jingleh jong me, ki long kiba phylla. Oh. Nga sakhi ïa jingleh jong me, ko Trai. Ïohi ki kam ba. Shisha ko Trai. Nga long bad mynta. Oh. Trai, me ngeit, me long U Blei jong ki kam ba. ban mane, ban shakri ïa me. Ym don kaei kaei kabym lah bad me ko Trai. Ym don ei ei kabym lah bad me, A Trai. Lada ïa u pa ïa me bad sa kaei pat dang sah. Me ong dei tang jingngeit khlem da artatien, yn ai ïa kita. Trai nga ngeit ha me. Trai nga ngeit ha me. Trai nga ngeit ha me. Trai nga ngeit, Trai. Trai nga ngeit, Trai. La nga ïaid ki ong, men long lem bad nga, bad nga. Haba ïaid lyngba ki wah, kin ym tyllep da shisha. Ha nga ïaid lyngba ka ding, lymne na ki thylliej ding, ngan ym ing, naba Trai, naba Trai me don ryngkat bad nga. Ngin rwai ruh ka don, haleluya. Me pynlong ïa nga ha jingïasyriem jong me. La buh ïa nga ban ïaid lynti jong me. Hooid nga tip shibun ki don ki jingïaleh. Ngan ym sheptieng, ngan ym phai dien. La pynlong ïa nga ha jingïasyriem jong me. La buh ïa nga ban ïaid lynti jong me. Hooid nga tip shibun ki jingïaleh. Ngan ym sheptieng, ngan ym phai dien. La nga ïaid lyngba ki um, me don lem bad Trai bad nga. Haba ïaid lyngba ki wah, kin ym tyllep da shisha. La nga ïaid lyngba ka ding, lymne na ki thylliej ding, ngan ym ing, naba Trai, naba Trai me don ryngkat bad nga. La khot ïa nga, ngan shaniah. Nga tip shisha un leh ruh ïa kata. Namar ki jingkular baroh kiba u don ki long hooid bad amen. Amen. Haba ïaid lyngba ki um, me don lem bad Trai bad nga. Haba ïaid lyngba ki wah, kin ym tyllep da shisha. La nga ïaid lyngba ka ding, lymne na ki thylliej ding, ngan ym ing, naba Trai, naba Trai me don ryngkat bad nga. Haba ngin tip ba uta ba ngi shakri u dei U Blei uba hok, U Blei uba ïaineh, U Blei uba bha. La ngi ïaid lyngba ki um, u ong ngan ïaid ryngkat bad phi. Lyngba ki wah ngan ïaid bad phi, kin ym tyllep ïa phi. Phi ïaid lyngba ka ding phin ym ing, lyngba ki thylliej ding kin ym lah ban jliah ïa phi. U Shadrak, Meshak, Abednego u ong kane kawei, ki ong ïa kane kawei, ngi tip ba U Blei uba ngi shaniah, U Blei uba ngi shakri, un pyllait ïa ngi na kane ka ding. Ki ong ngi tip ba U Blei uba ngi shakri un pyllait ïa ngi na kane ka ding. Ai ba ngin tip ba une U Blei ba ngi shakri un pyllait ïa ngi na ki jingeh baroh. U la pyllait ïa ngi na dujok ruh. U la pyllait ïa ngi na ka jingpynrem. U la pyllait ïa ngi na ka jingïap. U Blei ba ngi shakri ngin tip u dei U Blei jong ka jingïeit. Uba dap da ka jingïeit, da ka jingisynei. Ngin ïa duwai ha kane ka janmiet mynta. U Trai un ai bor ïa ngi ba ngin tip beit tang shaphang jong u, bad tang ïa u. Ngin kut jingmut shisha. Lehse don hapdeng jong phi, don hapdeng ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingim, ki problems kiba bun. Nai tip shuh ïa ki problems mynta ka sngi. Tip noh ïa u Jisu. U Trai un tip na ka bynta kita ki problems ki jong phi. Ma u un pynkynriah, ma u un ñiad, ma u un pyndam, ma u un pynkhuid. Kin ym wan phai shuh ruh ha ka jingim ka jong phi. Ma u hi un sneng ïa kita ki nongbam duh na ka jingim ka jong phi. Phi ïoh tulop, ka tulop ka lut noh tang ha ka bai dawai. Ka shu lut shane shatai, ka shu syrwa ei. Bun sien phi khuslai. Phi ong ngam dap. Phi shim sa da ka ram. Hangta lei la nang pynkhuslai shuh shuh. Hynrei tip ha kane ka sngi, U Trai uba phi shakri, U Trai u Jehovah Jireh, U Blei u nongpyndap. U dei u Jehovah Rapha, U Blei u nongpynkhiah. U Jehovah Nissi, u Jehovah Tsidkenu, u Jehovah Shammah, U Blei lem bad ngi, u Jehovah, U Blei uba ïaineh. U Blei uba ïaineh. Kwah ban duwai na ka bynta jong phi ha kane ka por, lehse phi don kano kano ki mat jingduwai. Phi lah ban wan sha khmat bad ïa phi kiba ha ïing ruh nga kwah ban duwai ha kane ka por. Khapbrip ïa khmat jong phi, katba phi sngap ïa kane ka jingkren ha kane ka por ha ki ïing ki jong phi. Phi lah ban rah ïa ka kti ka jong phi ruh, ngi ngeit ha kane ka sngi U Trai un pynkhiah ïa phi, lait ïa phi. Phin ym tip ïa kiei kiei ruh, hynrei phin tip noh tang ïa u Jisu. Phin tip ïa ka ktien ka jong u. Phin tip kham bniah ïa u. Tang ïa u bad tang ïa u. Ngin ïa duwai. Trai, ha kane ka por nga duwai na ka bynta kine kiba sngap na ki ïing ki sem ka jong ki. Ki tip palat ko Trai ïa ki kyrteng jong ki dawai. Ki la tip palat ïa ki doktor kiba pher bapher. Ki tip ïa ki hospital da ka kyrteng kiba pher bapher. La hangne ne shabar. La bam lyndet wat ïa ka kyrteng jong ki nurse ruh. Hynrei ha kane ka sngi kwah ban ong ïa phi, tip noh ïa u nongpynkhiah jong phi. Ba uta u dei u Jisu Khrist. Tip bniah ïa u. Tip bha ïa u. Kut jingmut ban tip noh tang ïa u. Namar dei ma u ba lah ban pynkhiah ïa phi. Don hapdeng jong phi ha kane ka por phi tip ruh ïa ka kyrteng jong ki jingeh kiba pher bapher. Ki jingpang kiba pher bapher. Phi tip da ka kyrteng ïa ki, hynrei nai tip shuh ïa kita, hynrei tip ïa u Jisu. Tip tang ïa u Jisu. Tang ïa u ba la sahnarphna. Nga ngeit lada phi la tip ïa u, kiei kiei baroh jong kane ka doh la sahnarphna. Ki jingeh ki jingleh la sahnarphna, kita kiei baroh kin ym lah shuh ban leh donbor ïa ka jingim ka jong phi. Sahnar noh. Ban pynrem noh ïa kita kiei kiei baroh. Jingpang, jingshitom, jingeh, jingleh ha ka ïing ka jong phi la sahnar ha kane ka sngi. Namar u Jisu la sahnar ïa u, ba u la pynrem ïa kata ha ka diengphna. U Trai u pynrem ïa kine ki jingeh baroh ha kane ka sngi. Kiba pynkhuslai, kiba pyntieng, kiba pynsngewsih, kiba pynkhuslai ïa phi, kiba pynlyngnga mynsiem, la sahnar da u Jisu ha kane ka miet. Phi ïoh khiah syndon naduh mynta ha ka mynsiem, ha ka jingmut. Phim nang ïohthiah, U Trai u ong, tip ïa nga. Namar dei ma nga uba la thaw ïa ka miet ba phin thiah, ba phin ïohthiah na ka miet. Phi la dih dawai wat ar tylli ruh, lai tylli ruh phim ïohthiah. Hynrei dih ïa u Jisu. Dih ïa ka ktien ka jong u. Ngeit, tip ïa u, tang ïa u, tang ïa u. Phin ïohthiah, jingïohthiah jong phi ka long kaba bang, haba suk kynjai phin thiah. Ka ïing ka jong phi kaba jot ba pait ba pra. Nai tip than shaphang une u lok u leit shaei, U wan shaei, u trei, u leh aïu, nai tip than, wat nym inquire shaphang jong u. Ne ki khun ki jong phi inquire shaphang U Trai. Tip shaphang U Jisu. U Jisu la tip lypa na ka bynta jong phi bad na ka ïing ka jong phi. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng jong U Jisu. Phi khiah na mynta ka sngi, phi lait na ki jingkit kiba khia baroh, bret sha U Jisu. Tip tang ïa u ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait kiba khia ki jingkit, ngan pynsting ïa phi, ngan pynjem ïa phi. La jem naduh mynta ka sngi. Tip tang ïa u, tip tang ïa u. Ha ka kyrteng U Jisu. Amen. Amen. Don na pdeng phi don kam jingduwai?